Kajingya puli ki kitab u Daniel. Kalong kebathiang bat kabasngau tenat hadu kata-kata. Namar bakani ke kitab. Kadon kajihikai nakamta jengi ke baim hakini kisngi kiba kado. Sa hisin biang hakakateng ke jong u Jesus Christ. Ngai kublay bat ngapriang subhai pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media. Shwa bangin ya pengkut ya kajingnya puli ke kitab u Daniel kawai hadin kawai kalenong. Kamat kabanglaay hakani kapor kalong. Kajihikai na ke kitab u Daniel. Baro ki khatar teli kilenong kei kajihikai kaba ngilalayo. Kum kajing pengkemau sa hisin. Ka kitab u Daniel kalenong kabanengkong. Labu jika mau bala ring meraw yaki kun Israel syakari Babylon dausim Nebuchadnezzar. Hoy nama baki kun Israel kila lendet ya ublay. Na pedeng kisamla Hebrew ki bala syak ring meraw. U Daniel ulalong uway na pedeng kini baro. Andala poy hakari Babylon. La tenju bala hikai yakini kisamla Hebrew. Kumnu bakinang yaka rukom im jong kinong Babylon kham tame pakila ban syakri hakmar usim. La ya kiru kajing bam sim. Henry kini kisamla Hebrew kiem shem la tre. Ban pelengkot. Long ba kini kisamla Hebrew. Kilalong kibastat shiposha. Ban ya kiwi kisamla kibadan hakari Babylon. Ho diublay ubaladon rekat patki. Proverb kelano bakhandai ke dekat ke bashipo ko angkum ni. Kajing syapting ya utrai, kalong kajing sedang kajing start, bat kajing tip ya uta bukhut long kajing syampang. Hak kitab u Daniel kalanong kabaar labu jingmau busim Nebuchadnezzar. Ulapo sniu bat kumau syu ya kata kajing po sniu. Long baki restart kinong lek bertong jong kari Babylon barok kim shem lala pan batai ya ke kabau usim ula posniu ni uyoi. Kadu da ka jingdon rengkat ka jong ublay ha u Daniel bat kisamla Hebrew. Long ba u Daniel ula mipau hakmar usim bat ula batai ya ke jing posniu kabau usim kemau syu. Berkata kalong syapang kadur belay ke bakraw. Baka klik share ka thau ya ka hima Babylon. Ka sangti bat ka syadam rupa ka thau ya ka hima Med Persia. Ka sengkai bat kilebong da karnong ka thau ya ka hima Greek. Ki kejatnar ka thau ya ka hima Rom. Ki sla kejat shibenta da kanar bat shibenta da kadobatha. Ki thau ya ki shpau tuli ki hima. Ki blaya pat na ka Rom. Shibenta kilong ki baklan. Shibenta kilong ki batolot. Bat kini Kim shem lala banya teli haduk menta namar bakanar pak kado bertha kim la banya dajlang. Kadu ladon umau ubal peluwet ya kani kado blay. Hoi uni umau utho ya kahima kajong ublay. Daniel kelonong kebaar kadukhat kebasaw-saw hane kaong. Tiha kita kisni jong kita kisim. Ublay kabeneng on penyang ya kahima ya kaba on penduk lano ru. Ko ki polok ke bai ki jonga ngakwa bani thu syafi baro bangla im hakiya kisngi ki bakhadu e ngila im hatrai du jong kani ka durblay ka bakraw ngim shem la im ha ka jingsanshar jong kinom Babylon me Persia Greek Rome bat kumtar tartar kini baro ki lalenyo ngila im hatrai du ha ka ba umau ubatho ye ke hima ga jongblay shan pakai hima ga jongblay on sa sengno ha ga ne ka parthai ha kalanong ga balai usim Nebuchadnezzar namar ye ga ta ga jingbatai jong u Daniel syapang ka doblay bakadon ka klik share karupa karnong bat kumtar tater long baw la thau hisndon da ka durblay ka bakraw bat shirnyang jongkani ka doblay ka de da ka share lat tunjuk bala hukum pabaro kide bangu bandam ya kani kadoblay Henry kilangut kisamla Hebrew kim shem langu ladam habala tunjuk yaki la berat yaki hakalawading
long ba kim shem laing namar ba ublay uladon rengkat baki uni ublay ubolong ukhun jong blay ulayai rengkat baki ha kata kalawading ha ka ba usim Nebukadnezar udah kubur ba uyoi om tang langut henry sangut kibril kibayayat ha kani kalawarding ka kitab uisia kelanong basau kedekot kebenkong haduk kabalai ki bolong ki kentin jong ke jingkular nam ta ki sngi ki bakhadu hangni long wat shapting namar ba ublay undon rekat bat ngi habangi ya lengba kading ngin ing haba ngi kendu shibun ki jinge kan mau ba ublay unlong rekat bat ngi ha kelanong basau labu jikmau ya ka jingkop sorong jong sim Nebukadnezar khadu ublay ula tenju yau bat ula syo yau bat usim Nebukadnezar haduk kumbanyo snam uyo ya kajing pangbi bat ubam plang kum umrat udaleru kum umrat khadu ka kitab Daniel kelanong basau kedekot kabalai pinyo hadin ba usim Nebukadnezar ula tibril ke kebelaja ula kela kabumut bat udaya ro bat penen brom yo usim jong kebeneng ya ublay bat udoong kita kibayat ha kajing sorong ula ban penpo ko ki polok ki bai ki jonga ngange hamal la ki thliwing ki jongi ngimla banlaj ya ki ba tam sneng ya ki ba long kita ki ba sajla ya ki kmi ki pa lani yanu kham tam e yoblay lada ublay ula ban penkla ka bamut ban ai ke sneng ya usim Nebukadnezar ula ru nagamta jonga jongpi ban ai ke jingkla ka bamut ka basisha hak kitab Daniel kelanong masan kadai ka jingbu jikmau ka jingkutno jong ka hima Babylon namar ka jing sorong ba ukhun siu jong usim Nebukadnezar Belshazzar ulale sngobaha haduk kata-kata haduk ba upenan kambakla ikitiar ki bakentang nakaying kajong ublay ka ba usim Nebukadnezar ulawalam na Jerusalem hoy ka kitab Daniel kelanong basan kedekot balai puway kelalong kajing pendap ya ka ba Daniel ulai tulpa hadin ka hima Babylon kan sawan ka hima Med Persia haki kitab Daniel kelanong bahnrio labu jingkemau kumnu ba kita ki menteri ki badan hakasnat rekam jong ka hima ka bathma ka hima Med Persia kumnu ba ki bishni yo Daniel kumnu ba ki ya ai ka sakhilam ler hakmat usim Darius uba e ya Daniel haduk kata-kata hoy ya Daniel labrat hakrem kising Henry om shem la pen mensau yau namar ba ulong ubanget haublay bar usim ru uda haduk kata-kata ya Daniel uda sokmen namar ba Daniel om shem la mensau ruem kajingkular kabathiang nakaktien kabaim gujongblay ka ongkomni nakajunwai sam kabalai pesau kadekat kabahinyo haduk kabashipo wangel utrai ukesodong kita kibashipting yau bat upelat yeki automat batukmi bautrai ulong ubabha suk uta ubri ubashania hau ato shipting yautrai pi kirukhu jong namar omdon kajikadu yekita kibashipting yau kising samla kikadu bat kishathan hanre kita kibawat yautrai kinom kerdu ya ke babha ka kitab Daniel kelanong kebanyo kebapra kabashipo kabakhatway bat terter khamtame kadai ka phashi balai hangne shapang kimra klau kini kimra klau ki thoi kisim kinong sanshar jong kini ki hima Babylon Med Persia Greek Saubanta balai phia eka Greek nangta ka Rome shipobanta ki balai pat na ka Rome rangkat bakinong sanshar khadu ka Rome ka balalong Kristan kumnu ba kalawan ra ya ka chikai ka babakla bat khamtam ka ba penjot penshitom ya ki briu jongblay tote bakini
kimrat klau lani kini kibor kibasensyar kawai hadin kawai hooj kilalino kawai hadin kawai henry ngilaim ha kini kisngi ha kaba u Jesus Christ ubolong usim kisim onsa sensyar onsa kini ya ka jing sensyar na kini kisim bakanja perthai Daniel kalonok mahnyo kadkhot ka bakhandai ter habangi puli syapang kitu kimrat klau u Daniel wang ngalakmi hadu belabu ya kikat but way ubana menhandai kulong ulasong ka thau yo ublay Basyapang kita kiwipat kimrat kabamut kisim kinong sensyar hag nagberthai. Ya kajing sensyar jengki la shimno Henry la penslam ya kajing im jengki kat si ayam bat sipor kadekot kaba arpo nyo. Ti ya kata kehima bad ya kajing sensyar bad ya kajing crown jeng kita kihima hapo kabeneng baro. On IT no ha ki briu jeng kita kiruku ki jong ubahakli tame. Kahima jong u kalong kahima bam jukut bat ki jingsan sya baro kin syakri bat kin kongu ya u totib banglajan sya bakut kini ki jingsan syar ha kaperthai kin sakunno in sadon tang uwei u chief minister tang uwei u prime minister tang uwei u president tang uwei u sim kisim bagon thop ikini baro bat uta ulong ukun jomblai uba u Jesus Christ haswa jong kini ki gibro ke kitab u Daniel kalanong ga bakhat ar ka dekhat ka banengkong kadai ke jingkular ke jingi thulupa ba ublay undon kan bat ki briu ke jingu hakisngi ke bakhadu khamtam e ka por ka jingjinjar ka bakraw bat ka Bible ko ong bat hakata ka por on pen im ya ki briu ki jong ublay ya ki ba la tho ye ki bala shem ha ka kitab ka jingim ka kitab ka jingim ka bangin si ipuli ha ka kitab jumpapau klanong bar pho ka dekhot ka bakhat ar hoi ha ki video ki banwan kumbang le ipuli ki kitab u Daniel ngan saai ye ka jingkai ka wei hedin ka wei klanong ka bangini puli lang ye ka kitab jumpapau ke ka kitab jumpapau to ai ba ublay unkurku ye philang baro lada phidon kanu ko jingli snobha sa text haki section di comment section khnang bangala banjuba ye phi buipuai na kamta ka brom jongblay tongini kan tiulang ru ye kalama gospel ka jongblay da ka ba phi share ye ki khobor shiki polok ke be ki jongphi na kamta ka brom jongblay amen.